Iroi trai, say sien pat ngai kuble pi baro ha ka teng ka pathiang tam ka jong ujisu. Te ke eke benta ka bangawan ra shapi. Ha ka ni ka sngi ka de halor ka benta ka ba kila don ka tu ka ni ki kentai ki ba ko ngo ye ke e ka ba ngaju ai ji hikai. Henry kidang don pat ye ka jing sngot ho bakla ha ka jing long sngur ka jong ki namar ha ka tu ka benta ka ba ngakren chapang ka tu ka kentai ka ba start ngala ong ba kam dei ye phi ba phinlong ki kentai ki ba bunia ki ba kiu kiu ki ba kau kau henry phinlong ki kentai ki ba jem nuan ki kentai ki ba la ban cha ki kentai ki ba nang ban duwai ban ya thu ha khmat jong play te henry la don pat iba ong yanga ba lada ilok jonga ithrai sniu yanga ye ke e ke banga khlam le te henre nga snap bet bad haba nga snap ila kno penban ba phalale shisha na markata phamnut ba phan krani eru phasngap bet te henre kamut pat kumta tang bangala ong kamlong ban kren ban bunia kam tho pat chata te henre ha ka ba yede bat kabenta kaba ithrai sniu ye pi hap kan ban kren pi haban ong kan ye iba nga khlem le ya kata bat la da phim ngai ru ublei uyo i kata ba nga khlem le te la da inget ne imget ne pi hap kan ban ya thu e ka jing shisha te henry om da ka ba halla om da ka ktin ka ba e henry da ka ktin ka ba jem na ma ka ktin ka jo ublei phin da pet proverb kal nong ka ba khatsan ka khot ka baning kong ka ong kumno ka jing phai ktien ka ba jem ka pen phai no e ka jing bitar henry ka ktien ka ba e ka pen khi ya ka jing bitar amen te ka long kum ta kan lada pilong ka brio ka banang ban pen phai ktien yo lok jong phi da ka ktien ka ba jem ka pen phai no e ka jing bitar henry lada phi phai ktien pat da ka ba e ka mot kan nang pen kan roi kan nang pen khi ya ka jing bitar te de na mar kata katau ba haba nga ong ye phi wat nam long ki kin thai ki ba kiu kiu ki ba kau kau kamut ba ya ka jing shisha phim la ban kren phi la ban kren re kren da ka tien ka ba jai jai la da phi long ka brio ka ba phi nang ban kren kren da ka ba jai jai bat la da ka jing kren ka jong phi ka wan ra e ka jing lai lok jong phi ka ba te henry la da ka jing kren ka jong phi ka wan ra e ka jing la ka ba phi snap te henry ha ka ba ya dei pat ka ba ikno ya phi ya ka e ka ba phim shem la le ha ka ta ka benta pat ka dei ya phi ba phim pin shai tang ba phi den pin shai da ka tien ka ba jam not ka ba jai jai henry ha ka jo ko por long ki kan thai ki ba du wai ki ba de tho how try ya ki e baro khot bat ublei pat un yo barwan ra pat ya ka long yeng ka ba suk ka ba kemen ha ka yeng ka sem ka jong phi tang bangala ong wat nam long ki kin thai ki bon nia kamut ba phin chu snap ye ka e ka bom la ban long ru phi hap ken man pen i ya ka jing shisha amen te halor ka ni ka bentang akwa banwan ra ka we ka jing tho khana ka ba singo tanat ba ha bat nganget ka ni ka jing tho khana ka wan ra ru ka jing kur khui phi ti la don kita ki shitinga ki ye ba bat ka ni ka kin thai ru ka ni ka ba shida ba bat kalong ka banang ba ban burom ya lau jong ulong bat kani ka priyo kam jutim ya lau jong tunga namar ba ka it ba ya lau jong tunga te ki adon kulai kini te ha ka we ka sngi uni ulok jong ka ongi ngala sngo that ban riu ni kulai te nga kwa bangan dino e uni kulai te karu ka ong ka piang kat ka ba phi ong ma phi ka piang te men step ulale komno ulale ken ban lệ điều thôi kulai te ha ka jinya nanti ke jong u ulai ke du e we ke brio ka bayalam ye ka masi te ula perkhat ni ladanga nga ya kaliang no bat ka te ka masi kan long kom no mak masi te ka kham suk de kum ukulai te ubalalot ba te dalai kan du hajan lai kran bak ta ka brio te ka brio ka lak men ba na mar ka dor jong kamasi te ka kham tat banyu ukulai te ukham rem bat kamasi te ka kham tat te kata ka priu kala kemen bah bada ka kemen la ya kaliang ken ya kata ka masi bat yo to kulai te ula yat biang bat kat bu dang yat ula kendo saya ka we ka priu pat ka bayalam ya ka belang bat ula perkhat ni ka masi te hab yalam kham sha jungai ban pen bam plang
teh rei kabelang tidak syute tang ni hajan ru lapiang hi te ong kabai nga bangan ni keliang no bat kabelang bat kumta kan kilai keliang dalai kendu kita kabriu lai krem kita kabriu bat lai keliang kita kabelang bat ka baudang ya ulai kendu sabat kui kabriu pan kabara ya kasiar te ula perkat wong ni ladangan ya keliang no bat kasiar te kabah shibon namar ba imen keme jonga te enchu shim tang shikam ukau shu panang kamut labiang umdan kam malite kam sajingai kamut imen keme jonga in kam sok ban ri da kasiar te dala ya keren ba kata kabriu kala kemen bah kalau oh kan kasiar kap leng bah bat kam ta kala nak penro shu ita kasiar te gilai keliang te kat bau dang ya biang mulai kenduk pat saya ke kabriu kabara e kaplakan sit te ulong pira ayu hato hapok plakan set te karu ke yatho ko ong bangarahan riu teli ki sok peng ki ba em te ula perkhadu ong ni man pashet achar no e kalok ka jongai ki sok peng ane keliang no ba kan ka siar te dala ong ita ka briu ani kala kapen ba ong kala penstet banyak keliang te lai keliang te kat ba udang ya ula poi ken hayo te ula poi hayo te ula shong ja that ken ba ula sngu that na ta jing ya dan ti ke jong u ya ta ka jan te kai ka baja kilawan kita gi rio spa kita gi he spa arngot kilawan keli mele ayu hang to te uru ula ya thok hanai ke ai ka bala jan nat do ba ula mi na yen te u ong ken kitni ki reus kini ki brio ki reus pa arngon ki ong ken yu ki ong ani ka jingpe kat me te dan brio shu ba khambe na lor jong me ta la ja yang ka lok jong me ta la sha tem be la kilaka ti ong em ka lok ka chunga kam ju tem re nga ka lok chunga ka it ba nga te ondai kilayan nia ki ong tongin shu ya thong man ta la da ka lok ka jong me kan mai me hab anong rau jong i baro hirta ba la da ka lok ka jong me kan mai pat ngin ai me sao pho ja te sao pho hajar aku to por ka long ka dor ka rem ba na makata ka dik por hendan thai te kila ya let ken da ka kali kulai jong kita na makide ki berius pa ha ki por ki berius pa ki don ki kali kulai ki balashna itanat ba ba ki jushong ban let jing let da ka ta ka kali te ondai kila poi ha yeng mars poi ha yeng la ya thok ka yeng ta ka long la ya thok ulai ya thok ba haba ulami na yeng ulai keliang bat ulai ba kamasi kata ka priru kala ong how sweet ari kini kila ya pet ki khamat ki ong kum ta te dala ong pat balai keliang sabat ka belang ru ong how jolly hatta le te kini kila shuya yo shock pet kini ki priu dala ong balai keliang sabat kasi aru kata te ong nice very nice ko ong ta bat hado bau ong bangalai keliang sabat usop pieng bagi ki sok pieng ki don hang ne mentahan riu teli ki sok pieng ki ba em hang tate kala kemen bah kala ya ro ita ulok o kala ya ro hang ta laki laka hado begini ki briu ki las ngol ngo pa kala ong o ngan chet no do ashar ubat tiang lai teli bat ngan chet no do ashar ubasat lai teli bat hang ta ulo ong ru bat ngalai te kular ru bat kini ki briu lada pimma yang abangala le ikene ke kam te kin aya ngai kata pisaru saupo hajar tingka te hang tali kala nang komen shushu bat kini ki priu haban ai kata pisa ya kini ki priu yau ni ubreo saupo hajar tingka ba ha to por saupo hajar tingka kal tika dor ba rem ba ka dor jong to kulai kam kot shidu shata han re la yo shibon te ke e ka benta ka bang kwa banon ra ha ka jing em ka jong pilang ba kani ka jing thuk khana ka bomot ba lada pilong ka breu ka bom junang ban tim ya ulok jong pi ya ka long yeng ka long sem ka jong pi ha jaka ban wan ra te ka jing duk ka jing kerdu ha yeng hasam ha jaka ban wan ra ka jing tim ha ka yeng ka sem han re automatic ka kala ban sha ka jing kerku tang namar balai tang namar ba om nang ban tim namar pindok tip ya ka ne ka wei ba ka jing tim ka don ha e ka don ha du jok hadu jok ki briu ki shuya tim bat met bas tat basnia bat lada pilong ka briu ka panang bania tim bania tla ha ki long yeng ki long sem ki jong pi ka bamot pi wan ra e ka du jok hayeng hadre haba pi dap da ka jinge yen om judon ka jinga mai ka jinga nia ka bamot pi wan ra e ka beneng hayeng ting ting ka long yeng ka long sem ka jong pi ka de ban ma chi bon ki jing e ba ki jinga le ki jing duk ba ki jing kurdo hanre tang na mar ba phim nang ban tim pi wan ra pan bani ka jing kurku ha ka long yeng ka long sem ka jong pi te ka e ka benta ka bang kwa ban ong pat halor ka ne ka benta ka ba ka ne ka bre wat ha ba ni ulok ula le bakla kam shem la
tim yo u ka ek ba nga kwa ban ong ye phi ba kam mot ba kani ka brio kam shim le kum ta ba ilok jong phi de ile ek ba klaro pin chu snap bet han re nga kwa ban ong ye phi la da phi long ka brio ka ban nang ban ai ju ba ban sneng ban pin i la u jong u long ha ba u le ba kla u tunga jong phi pin i de ka jing start pin i de ka jing jam non ka ba mon ka ta ka long ka ba biang te han re la da phi long pat ka brio ka bom nang ban kren te ka ba ha ba phi snap ka jing snap ka jong phi karon ra ka jing kur khu phi shu ya thu sho utrai hang di balai ka ni ka brio kam shim la tim ya la jong tunga na ma ka te ka brio ka ba shida ka bom don kitin ai ru em te de na mar ka ta ka ta ba kam nang ban tim ya la jong ulok ba ha ba ka kur khu te ka wan ra ban ban ka jing kur khu te han rel da phi lo ba ki ken thai ki ba shampang ki ba start ki ba la ban kren ya la jong tunga phi hap ban kren da ka jing start da ka jing e te han re la da ulok jong phi pat ilong ban kren te ba ba phi nai kren ba ba phi sngap phi shu ya tho bet chau trai ya ka e baro ka ba ja ha ka jing ya lan ti ka jong phi te ka ta ka kan wan ra ka jing kur khu ha ka jing em ka jong phi te ka ka ba phi don kam ban le phi don kam ban wan ra ka long yeng ka ba sok ka ba kmen ha ka yeng ka sem ka jong phi ka dei bet ya phi ba phin long ki ta ki brio ki bom ju nang ban tem ki ba nang tang ban kur khu ada pinang tang ban kur khu kamot phiwan ra kan ka long yeng ka ba sok ka ba kmen te ngai phila sngo tho halor jong to ka benta ka bang la ong ye phi bala dai tharai sin ye phi pin chipin I ya ga jisha ba phi klem le ikata henry nga klem mot ban ong ye phi bala da phi klem le ba klaru un kren ye phi ka ba kren pin chu sha ba kren ta ba kren da ga jing jem not kren da ga jing jai pin I ya ga jing shisha ka ba mon ka ta kan kalong ka bedai tela da ingat kata kasah I henry pi kren ni ga jing shisha henry shapang ka banya mai ka banya nia shapang ka banya tim ka banya tla kata ka nya khang ye phi na mar bala da phi tim yu lok chong phi la tim ya kalong rang yang la chong hi bat om ta yu lok chong phi la da phi tim yu nu ru kawan ra ye ga jing tim ha ka jing em ka chong phi kum ta pen million barabor ban long ka jing kur khu na ka shin tur ka chong phi te ngan phi la sngo thu halor ka ni ka benta ka ba phi la sngo thu bakla te to ble un yo ban kur khu ye phi hallelujah amen